Ka jingai mynsiem jong ngi baroh lang, ban nang shawei shawei ki constituency, kan long ka jingjop, ka dei ka jingïakhih, ka dei ïa ka mat jong ka jaitbynriew. Bad weng noh kata ka jingsngew ïapher party, weng noh kata ka jingsngew ïapher ïa kata ka jinglong jingman ha kawei dei bad ka jingïoh jingdon jong phi. Ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent ba u dei uwei na ki rangsatar. Ngi la ïohi katto ka jingshah thngan jong i Bah Ardent mynnin. Ha kine ki sngi mynta la lai sngi saw sngi bad kynjoh ruh sha san sngi. Nga sngewthuh haba ngi leit sha ïing ngi pang nud. Ngi ïohi kito ki tymmen kiba la phuh jingdih ki wan ban jaw mat, ki wan ban duwai lem. Ki briew kiba matlah ruh ki wan ban par, ban duwai lem. Bad kane ka dei ka kam phylla jong U Blei ba bsut ha ka met jong i Bah Ardent, ba ha ka dukat kine ki sngi ruh kam pat da i don than kata ka jingtlot ha ka met. Ngi da la ka jong ka khmat ïoh don kiba ong, o ba ïoh i bam buhrieh ïa ka bam ruh. Hynrei haduh kat mynta ngi ïohi ngi don hajan. Kito ki longkmie ruh ki don hajan. Ba i Bah Ardent i la len shisha ïa la ka jong ka jingim ba kan im ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga kyrpad ïa i Bah Pup bad khamtam ïa ka party UDP. Katto ma nga nga khlem shet kylla. Hadien wat ba la khlad noh i Maheh ruh, don kiba la pynshoi ïa nga da kumne da kumtai. Nga nga khlem shet kylla ban nga ai beit ïa ka jingjop. Namar kane ka rai ka jong nga ka dei ban ym ailad ïa ka party NPP hangne hapoh Sohiong. Bad ka rai ka jong nga ka long kaba dei. Balei nga ong kaba dei, ba ki paidbah Sohiong ruh ki ïeng ryntih lang ban pynjop haduh 3422. Kane kaba ngi ngi rai, la ngi don tang khyndiat kumne, kin sa don na ka liang jong ki party kiba pyrshah kiban sa ong dang mynno ki ïakmen bad dang mynno pat ki la sngewsih. Hynrei kane kaba nga nga pyrta shai sha ki paidbah ka Sohiong constituency. Namar kane ka dei ka mat, ka jingïakhih ka jong ngi ka dei beit ïa kane ka bynta jong ka thungkam thungjam. Ki paralok Garo ruh kim dei ban sngewpher. Namar ba kam dei ka bynta ka jong ki ban shu bam ïa ka hok ka bym dei ban bam. Namar kumba ngi tip hapoh East Khasi Hills bad Jaintia Hills ngi don artylli ki District Council. Ngi sngewthuh lypa ba ngi la tam ma ngi haba ïadei bad ki jingbun paid. Kumta ngi donkam, ngi don ka hok ban dawa ïa kane ka mat. Bad ki paidbah jong ngi kiba don kylleng kylleng mynta ki hiar. La bun bun phew hajar ngut kiba leit ban ai jingkyrshan ïa i Bah Ardent. Nga kyrpad ïa i Bah Pup ruh. Namar ba i ong ba ngan sa kren hapoh Assembly ba ngin sa pynbeit bad kata ka UDP. Hynrei nga ong ïa ki kan pher aïu lada u Bah Jemino kum General Secretary u la wan mih ban ai jingkyrshan. U Bah Mayralborn u la wan ban ai jingkyrshan. Kan pher aïu ïa u MLA jong ngi ban ai jingkyrshan. Haba ïadei bad kata ka rukom kren ki jong ki ban ong ngin shu thet kti ban ong ba ngin hap ban sa wan ban kren, ngin kren beit tang ha Assembly. Nga sngew na ka liang ka jong nga kum u nongkyrshan ka dei ka lynti kaba shu kren kut lad bad ka jingshah khang mano re mano. Ngam kwah ba i Bah Pup kum u riew rangbah ba la shim ïa ka rai kum u nongïaleh bad jop ïa kane ka thong. Phi kum u riew rangbah uba phin ïohsngew lyngba kane ka jingkren jong nga. Nga sngew ïeit, nga sngew jan ïa phi. Tang ba phi dei ban kren ei ei. Lada dei ha surok, lada dei sha madan, lada dei ha Assembly ruh, kane ka bynta ka dei hi kajuh ka bynta. Hooid, ban ïathir, ban ïatai bha, ban lah ban pynskhem ïa kane ka aiñ kan dei hapoh Assembly. Hynrei haba phi dei ban ai jingkyrshan ma ngi u barit, ma ngi u bym don ei ei ka aktiar, ngi mih ban ai jingkyrshan, kan eh aïu ïa phi pat ba phin pyneh ïa ka dohnud ban ong ba ngin rieh ha ka lama jong ka UDP lane phin rieh ha kita ki heh jong ka UDP. Nga la dep kren ïa ki ruh, nga la dep phone ïa ki MLA katto katne ngut, ki ong ba ngin wan na ka group. Hynrei nga ïohi ba mynnin ka la dei biang ka jingthok sa shisien. Na ka liang jong nga nga pynrem ïa ka jingleh ka jong ki namar ba ki dang ong ba ngin da rai ha ka meeting kumta kumtei. Hynrei na ka liang jong nga ba nga don hajan bad i Bah Ardent, nga sngewthuh ba nga kham syier ïa ka mynsiem ban ïa kata ka jingpynbeit jong ki. Bad tang ine i kyntien iba khyndiat kaba nga nga kren sha ki paidbah Sohiong.